utempo bami na dauki. Ukhar Bangladesh uthiet utempo, bot upen kelau kum kamar jong ka Bangladesh, bat kide syadu syari bilat. Kira syari pareng. Ars la utempo usong dor sipaun. Sipaun gede sispa. Ars la utempo usong dor sispa tingka hari pareng. Hang ni sispa tingka sitap utempo. Hari India ki banspel lendet batho nakabakan mau haphareng haptho yagabas ngutu nakaba syahikai uba Michel Carsentiu uba dan menta lai penrusnem ke arta uba dei uba syong basa hajayau lan senalen bodu dei uwe niki samla uba dan benta ba haki imlang ke saklang bat kumjuru uba dei uwe niki baterai kam lajong hak jingkren bat uba RM syabong editor ke kot kubor urupang uba Michel Carsentiu ulai tu bolo pendep igejing pule kum IT manager and web developer ha London Research International hakaba ulo pule haka King's College ha London hakajing pule ha London uba Michel Carsentiu ule tu syapang gejing per karukom pule ha India bat ha London hakaba ha India ki kai ban splendid ikikot bat hakapor examen ki hap ban jubab yak ke bagi kenwau katba syarif hareng ki samla pule ki hap ban jubab hakapor examen yak ke bagi sngotu na ke bagi syahikai hakinong hikai uba Michel Carsentiu ule thuru halor ke jinglap jong u katba udangdon London bat kata kalong bahaba ulet wat kwai dong na ko we kecaka basa kinong Asia bat hangta ulai kendu yu we ukhar Bangladesh ubadi waidong bat de hangta boyo yu tempo uba kisyalan nadu dauki ba syongdor sispa tingka nagamenta arsla Na pendap ya kajing pule kejonga na po King's College nang tena London. Kajing sedang jong kajing pule ka sedang baik ka foundation ka na ka school ka Bangladesh pule apo Christian Academy. Te nang tu ter hadin kajing pas matric ngala pendap ya kajing pule na po Army School. Nang Army School ngala alit pule sa syapo Bangalore University nga pendap ka graduation. But lingba kajing pelat jong ka Sarkar India, lingba ka scholarship ka bangi New York. Na layo bani puli ha ka weni ki college ki bapau po perthai ka ba kerteng ka King's College ka rank ka jongka kare 17 position apo perthai te lingba ka scholarship ka bangi New York na layo pendap ki jing puli jonga tu kadi ka college jongi kadi ka college ka badi jong ka sarkar ka bangalit puli te haba marsin rung ha tu po college ngila don be ka placement as ki bri ki students ki betray part time te ngi tray bat ka puli tagamut ngi support daladi hi habang ngilit puli hang tu te marsen puli ha kani ka college ngi layo kam ha ko company ka papiong ka to ka London Research International te ngalong ku mungkin ja security consultant hang tu te ngi tray naga consultant role ngi rung sya ka management role te kata ka ke ba la plelat ke ngi bangin la bangin sustain daladi ladi abang lit puli sya ka tukas ri ke barem mo ko makiong te ha tu jing puli ke jongi kala ai ngi ka vast experience ka jing yo i kumno ban tre kumno ki khana ki bala ban bat ka puli bat ka tre kumno ki manage bat ba ka ke bangi ngi nang ngi ka bangi la yo jing puli ngi implement ru ha ka jaka ka kam ka bangi ngi tre te kat ndang ngi la dep ke jing puli ke jongi nang tu ka tu hi ka company ka bangi tre part time ka offer no yangi bangin try bet full time as an employee ha ki company hang tu kan te kini ki company na marba ka kari bilat kadai kari ka bolong center ha po ka perthai economically mo te ki bun ke exposure ka bangi ngiyo da ka bangi tre ha ki company kan ngila ban pet ki ri ki prepare nang tu ki pha yangi bangin pet ki companies ki bedon baro ko ka perthai wat ki company ki bedon ha po ri India ro bon ki ke control nang tena po London. Setengah ba pikili kata kajing kili. Kajing affair ti kalalong kabang emla syuban batai ke rukam puli syati baca ni. Namar hari India kajing puli kamtam hagi tiki por ki bangadang lit puli manga ship host nam menchua. Kadang hari India kalong mostly bet kalong ba pihak ban kret lendet ya kot nang ta hapo example pihak ban tho ke ba pikat mau. Hendrei syarif hareng kam judan ke kum kata kajing puli syap hareng kalong bet
kat nu pi sung thu ya ka ka pila sha hi kai kalong mu practical in fact ka exam ka bangi le khaddu mo ka maki ong ka final exam hapor bangi puli sha thi kalong bet kadai be ka kinja practice exam kamot ngi haban implement ya ka bangi ngila nang kamdon ka jingkli ka ong define ya kata lani what is this lani ban ong ban ai explanation kan ngi haban solve ya ka solution te da ka bangi la ban sungthu ya ka bangi la hikai hakikat pra banai arpu ar banai bat ki kinja projects ki bangi ngi pendap ki base ya ka exam jongiru ha kata ka rukom bangas kontenat bangan pentip syapiru ba hapreng jong kata ka jingnet pule ke jongi sathi nakwe kari haka sisnem ki khot tang arngot ban pule te nakari india jongi ngidon tang arngot ki balik pule haka ne ka subject te idon iwe banapo gujarat bat don manga u banapo meghalaya bat boro arngot na po ka South Asian countries ni pass haka kerdan merit kamut ni pass merit exams te katu ka kerdan merit kala de ka kerdan ka balik se ladangi khen ban compare bar hari India kala long kumbangi yo distinction na ngi yo apo ka list ke te sa phareng ki ya da kata ka rukom ki ban trai ka analytical skills mo ka jingnang ban perkhat ka jing yo ka training ka jongi bangilit pulis itu kalong kalong ka ai ngi kata ka exposure kan ki jing pulis sabar kam de day than tang ya ka ba fikre ha ka subject ka ba ki kai ki ai ri fi kata ka life experience kumno ba fintre ban face challenges hapo ka pertai nganum klet ba haga graduation ka jongi mo ka graduation ceremony ka mot ka program ka bakhadu jong ka college hagani ka college jonga ka matron jong ka college ka patron jong ka college ka de ka queen ka sim bilat mo ka to ko por ka de ka kong ka de ka elizabeth hapor ba ka ay ka speech ka jong ka hapo ka graduation ceremony ka ong kupno yangi baro ka ong go to the world and become ambassadors of this college so kum kita ki ba kilong kum ai men sim gen yangi ka ba bangi mi nang tu kamot ngin haban ra ya ka emblem jong college jongi sabar ken te klam da kren ban ong ba let's say ka khamla kata ne ka khamla shani ne ka exposure level ka bangi don sabar kata ka ai ngi ka confidence bangin long practical hapo ka prathai ke ngidon be ya kata ka jing sngo ba la sila da ngirung sa kono kono kalan namar ngi la ban face ya ka challenges kat ban pas na ribilat hakani ka kerdan kamut ladang ngi sitom ngi minot ru hang taru ngi la ban long success ke nasngo kata ka de ke ba confidence ngi da ka bangin la ban puli hang ta so tanat biang sisi ni ka jingkeli ke jongpi pi nga ka bakhadu nga de somla kasi hadin bangala tre sethi bangala yokam ngajudan bay ketu gajing terang bangan wanle kanu kanu ka kam bola ka bade ka barit ne ka bahe hari lejong mo hajalla lejong but man bangi don seteru ngi jis ngotanat be ban page yaki news yaki videos ki bade spangka jalla lejong ka wena ka project ka banga ngatre ka banga ngale sathiru ka dei ban promote ya ka tourism ha ka project jonga ha po college mo te da ka banga don kata ka jing it ban wan pai sha kane ka shnong la jong ngala one but na ying na sem ki pha ya nga mo ban namar ka jing kwa jong ka ying te habala lit puli ti ki kwa ban yo kam sarkar ko ka julong ka ti ki por ti ki ong ya nga apply sha ni sha tai tin rei nga snow ba ka level jong ka jing puli ka jongi but ka kam ka bangi ngi haban tre hang ni la ni ka baki terwa ni kadang kadang don ka jing appear ka babon ba kan tidak ka bang rung pat sa kane ka lan bangan sengkam dala dia blani bangan persang dala dia kamut ha kamdon ki opportunities ki babon kan ki bangan la ban le lingba ka jing puli ba ka experience ka jonga bangan don chathi tengah klem ong banga ngam sim pai phang chata ngala persang tama nga perkhat pa le se ka kam ka bangan hap ban tre hang tu bat ka jing puli jungi ka dang don ka jing appear ka babon kan ngila bunong no kudi ba ka jing puli ba ka tulok ba philyo kamya ha kam le dei than tang ka tulam andre ka rukom trei bat ka kam ka bangingin le sathi ba chane ka dang appear kan andre ka basngo tanat ka long ba kat banang mi kisngi ki por kisnam menta ki dang ya nyu i ba ka jela jongi ru ka dang ki step
ngiui hapok ka sarkar menta bagi implement bon ba kini ki consultant ki ba ka government ka hire. Bon na gitu ki consultant ki ba tray hang ni hapok state. Kini ki perlok jonga. Kini ki perlok ki ba ya pulilang lesi ki bangi itu itau ki college ki ba he. Kiru ki pas ha ka juk ka kerdan. Ka bas ngotonat kalong ba menta lingba ka jinglong consultant ka jongki ha ka government. Ki ba kasnem ki dang long kumangi ki dang samla. Ka government ka hire ya ki menta ban wan ban implement ki projects ki babon hapok ka jala ka jongi. So bhai chu kai ki jing toy ko ba nani lese ke jing du no ka ba samla jungi menta ki apli jing bha ka social media. Siya bagan sedang ya kata ka jubab ngakwa ban monra ko we ka phrase bagan batay ki. Bak nga kani ka phrase tu ai bakan long ke ka baki bri kin da perkat ba. Unong seng jong kawai ni ki companies ki bahe Elon Musk mo. Uang ba if it is free, remember that you are the product. Mo ti nga kwa ban pen tu ya ki samla ki jongi lingba ke technical knowledge ka bangi ngidon hoi ka social media kawan ra ya ka change ka jingim ke jongi ka babun ba pi ha ka politics tu kalong very essential mentah ka ni ka perthai pemerintah fin dapat ha ka jing yok kam yok jam len si ha ka business tu kalong ka kongsan hendrei ladangia ta ka statistics ka population jong ka jela ka jongi kadang long tu kubat 30 lakhs lai pholak mo te nagaw lai pholak nganong ipi si pholak ki badon smartphone ki ba penon kam hok ya smartphone bat ki banang bat penon kam ti mga ko mu technical expert ngala banong ipi ba haka si pholak lada pisu perkhat pa lingba ke jingsna reels ke jingsna videos lingba ke jingle programs ki jongpi hapok gini ke social media kinwan ra ka monetary benefit ba filala ban yeng hala ki jong ke kijat ne ban kersan ne ke yeng jong kata ka dei ka badang bakla si babon hendrai lada fidan ka content lada fidan ki content fidan ka business ka ba fi promote kadon ka idea ka ba fi fidan ka talent ka ba fidan but filong creative na lade dengan ong hoi ka dei ka platform ka bala ban project e fi syakmat kan ka bama ka bangai menta kalong ha ka jela ka jongi pun na pedeng ki samla ki pelut bahaya ka por ke jongki hakini ki jingsna video lani hakini ki jingsna program sani ki jingshat ki jingrwa khamtam lada ka daily da ka local language pidi pun sungtu ko mangala batai pi ngidon ta ko mashi pholak ka population haka shi pholak lada fi perkhat da ka views ka ba fi yo lani da ka number of subscribers ka ba fi dan ki tu ki companies ki ba he kum ki Instagram ki Facebook lani ki YouTube kim pala ban si fi ba pila ban tang ba pin support ya kayeng la jong ro kebun naka revenue ka bawan nang tu ka dai naka marketing naka advertising te ka marketing ba ka advertising ru ijla jong ibarat ngimdan kata ka consuming power hadu kata ba ladangi market ni advertise ya ki products ke ba let's see ki companies yang ki ai kala ban wan ra ya ka revenue bangin la ban long successful YouTuber or successful Instagram nani bangin kamai nang to kam kadang cincar pun ba kan hoi kidon ki bala ya sakman kidon ki bala yo ka jing yo nong nang ni hendrei lada ngi perkhat pat ba ka ban bam no ya ka youth time jongi kas kapor jongi bangin perkhat kap dok moy ngasno ban ong kani kadang dei ke ka ba ya perkhat asin kum ki samla kalong kum ni mo long kadang ka pros and cons ka advantage ba disadvantage jong kini ki social media kidon ki brio ki ba penon kam ya ka social media bakin project ya ka creativity ka baki kidon mo kaila diki let's say bakin rong syaki kam modeling syaki kam ruai kidon ki balok kumta ki ai ki ka platform hendrei ladang idon ke creativity na lade ka bahapalat kabama kalong baladang ni syubut teneng ya kiwei katu kan long ke ka bale se kan syukut tang hakajing hai ni surrounding jong kari kasi jantia ke jongi te hadu kan no kata kala banwan ra ya ka kam ya ka yo kam yo jam ane ka kamai ka ji ke jong pi ngamla ke mangan sungtu ya kata ngidei ban sungtu bakani ka dei ka rukom kamai ka bathmai ka badang shu kiu stat hakini ki khendiat arsenam laisnam ngimpat don ka proof banong ba lingba ka bangirung syang ni ngila bangin kamai ngila ban ruspa ngila ban
thịt yên thịt jaka ngila ban ya chakmat kamla ke melong kumta pi ke content ke bagi ni youtubers ki babon ani ki instagram ki noksna reels e kumtu ki ba kamai bon ka dei bi ki bri ki ba long ki la long ya ling ba ki kiri ki babon kan kamut Syakiri pareng Syaki Middle East Syakini kita ru kila de ban tip kila de ban influencers ki bayat ha kata kerukom kan te klem dak keren man penduk men sim ki badan lupa menta ngasu kerpat ke ngelong ngasu ajing mut ki nomor bakani ke ki ke banganga la pule te ngiyo i balik si yo ha kanu kanu ke por bakini ki program kini ki companies ki bahaya ki change ka policy ki jongki te ka snem ka bangi pelut bangin le gitu ke kam hang tu kala ban kata yang sibon kan hadir ini kan mentah saya ke kamu ha business lah ini dia business lah kan muslim ada nata business bagi kamu bagi setelah ha ka baning kong sha bangan jubab eta ka jingkli nga kwa ban batai khindia ka background ko jonga nga wan na kalong yeng ka ba red nga try ki bri ki betip ki tip email jonga be high school te iparo kumto bisutrai kam sarkar kalong kam dade than kata ka ba he kan ti ngi sko thu be ya ka ka jing jinjar hapo ha ka imlang ka salang ti nadu bangadang late school ru ngajudan be itu i jingmut ba ni haban kamai ni haban yarap lam hayeng dengan kan mau mensyap ngedang rit ngatrai na menta ka program ka berit jong kari kasih channel bagi agar teng ka pongsai kala sai te nang tu keladon ke nadu pagi dang li school hi keladon ke to ka mindset bengi kwa be bengin kamai ngin trai ngin yarap ben kersan ti suki da ka jingya lenti ke jongi ni sedang ban trai syari pareng hadin mengila yokam te kata ka jing trang ban wan pai sya ka jelala jong ka judan bet hapor bengi wan pai sini ni perkhat kanu ke business ka bala ban yarap yangi ka ban ailat yangi bengin kamai ka ba khamlong yat ka ban kham yat bah te ni sedang ya ka export business te ha ka jela ka jungi ka export ka ba kham yat bi hang tu philosophy de bi udu yang mau kitu ki motion ki natural resource te ni sedang ha ka ta rukam Andrei ka jing don jonga seri pareng ru kala ai bon ba ka jing plelat pelenti ba ka jing ka exposure ngaku aban batai pi ka way ka story ka banga nga syam nga ya kendu apor ngadang don seri pareng ngi di kasing stunat bah bam kuai ti ngaken ma ka way ka ngi lech wat kuai mo hari bilat ya kwa bah ban bam to kuai ti ngi li rung sya ka snong kini ki baksa kini ki Asian community te habang ilirung ta karon ko ke dukan ka mangirung ke jong unong Bangladesh te ngong ngakeliu tu na Bangladesh ngong ba pidon supari pidon kuai tu oi nga ho ngidon te ngong pidon tempo du e ngakeli tu oi nga ngidon Bangla udan ta tu we ne kita ki tempo ki bu ai kerteng uang udan u khasiapan te ngakeli ke nyu ngong khasiapan ka bot kum noi kata ma uang au ni upan wan apo dauki so pi kata ka de ka bolong ka balong surprising yang ang ban perkat ba utempo ba mi na dauki ukar Bangladesh uthiet yu tempo bot upen kelau kum kamar jong ka Bangladesh bat kide syadu syari bilat lingba ka export point ka bangidon hang thi kamut ki penon kam ye ki bakin thiet chakari lajong ki paket ye ki proses ye ki kira syari pareng ars la utempo usong dor si pound gede sispa ars la utempo usong dor sispa tingka hari pareng hang ni sispa tingka sitap utempo so kum kita ki let's say ki de ki banga perkhat ba eventually lada ngalak don more experience hakane ka export ngalak kin menyat benang tur su sakmat ngila persang da kiwi ki natural resource kum gini ki lakodong kini ki hindrai ka susi banong ba ga sarkar bat ki facilities ki badon ki empat ailat ki nyingi hakatu ko port suppose na mensua ban sedang ti halor kata ka export ngiat kiwi ki kam ngi mentang ngi don gini ki real estate development ki bangi tray ki projects ki prepare hang ni apo sor sulong kidon ki hotels ki bangi lak play te klem naklet ru kidon ki ngidon ru ha ka food industry ngi penyat ki dietary jang ka hospital kum ka robot hospital kum ka Negrams
ka Megley House kemudian sepok kal kita ti gibun ki jaka ki bangi try kin ti kini ki la long ki ba la ailat kin yang bangin grow as an entrepreneur hakaliang jong kani kashim distributorship lani wholesaler ko mapiong kata kadai ke ka bangi kum ki business house apo ri khasi jantia jungi ni habi ban target lada ngila ban control hi dalade ban shim as wholesaler or distributor ngan ong ipi kani ka kam ka bangin hab ban depend how kibri bana bar jong ka state jungi kalakut kam don cho namar ba lada ngila la hi ban wara hapo ka state jungi mangi hingin ai kelas sub distributor di kiwi kibreu ki badai na po ka jaj benreu jongi te hangnu ngin dang long dependent ya ubreu benabar but sagwe kalong bang ngi hi para mangi ngidon gitu ka jing ngidang don ka jing snow ban perkhat para breu ban perkhat kumno bangin ya kentiulem ndre ngam da snow bakan long ha kaju kor kom lada kibreu ki benabar ki wan ban le business ha kasnong ka jongi ka profit motif jongki kalong be tang ba kumno kin ra shaka state la jong kumno kin yo nong kumno kin kamai nang ni te kim dadon kata kajing bakli ba kumno kin kentiu ya kajela te kata ka jingmut ka jongpi ka ba idea ka ba pidon let's say nagaliang jong keyboard ki bari ban penyat kum ki ba I license nani na keyboard ki bari ban ban I loan nani ban I ka financial backup ki de ban kam penjensur kin ya ki brio ki jongi ki badon ya kata ka interest kan but ba lada ki products ki jongi ki la ban market bah hang ni kumju bat ki products ki badot ki bon na sabar na try kan yarap ye babun man ai kam Wai ai jam group shop ni kanu kamai sisi. Asyik na try kum ka jing ong jong pi te boro ni ha bacu nyat ban kasni mo te ngamla ban estimate da ka pisah tang ba ngan perkhat ba ka jing kamai te kala bun ba te lada kum kini ki jing shoot penyat kini ki ha apa ki companies ki bahaya kum ka Hindustan Liver ka de ka ni ki company ka ba produce ya gitu ki Colgate ya gitu ki toothbrush ki ba mi ki ba pair ti da fikhen na ka population ka bangi ni don hang ne apa ka state jungi na try ki polak ka jing kamai ke ka ba ki yo ti kata ka de ka loss of revenue ya ka state ka jungi ka jing perkhat ban ong banginum kwai ki breu bana bar ba kinwan kata ka long ka ba bakla mo haka perthai ka babentang ni habalong competitive but ki breu ki bon na ki jala ki pair ho ni sno thu ba gari ka jaj benreu jongi ka long ka barit pat hadu kata ai ba ka kamai ka kaji lane ka baki ong ka business lane ka trade ka economy ngin penyat bin mangi ki lokal ladodon kalat tang ba ka business partnership ka bangi ngi don bat ki breu ki nabar ngi mla ban lat kita ukhau ba produce na saban ngi habunon ra ha state ke jongi ndre unong di khau polo ade no banabar kata ka de ka big difference ka bajan ka bajinjar kan ngi don kam bani trelam amdon ganu ka ri ka balong success hapo perthai lada ngim accept ye ki brio ki banabar ngala bana ip ka we ka jingmut ka ba kalong kongsan ha kani ka por pindi ye ki jela ki ba khamret lani ki ri ki ba khamret philet se Nepal Pini ha Nepal haman ki shnong haman ki dong ki don ki job agency ki ba pher ki ai kam ye ki brio bang ile shari Europe ki ai kam ye ki brio bang ile sa Middle East haba ki brio ki don kam ka educational qualification yo ki kalong tang man pass English ukhna class 5 na po ka state jongi ula pass ya ka exam kum ka IELTS ka baki ong lani kata ka TOEFL exam ka test for English as a foreign language kini gidi ki exam ki basuk bahaban pass ki government ki badan ha kitu ki state ki promote ya ki brio bagin pass ya kini ki exam ki hikai ki bansna visa ki hikai ki ban pensna passport ban baki pha ki brio bakin lek puli bakin lek tre sabar haba ki literai sya kitu ki jala hang tu phimut banong ba kitu ki traditional nang tu kim pediang ye ki kiru ki e yala ka jong kari ki e la ka jong ka benta ndre ki song thu pa la da ka badon kum kini ki workforce ke betre lang kan long kum banang te shu ye ki economy ki jong ki te ha ka jala ka jongi ho ngi duna ya ka population ni haban safeguard ele de ngila don ki institute dan ki instruments ki ban safeguard kum ga dor bar snong ki kenhon klan ki babon kakur kakha kaman kedon ki balang kedon ki nyam kedon ki seng balang ro na kata kadau ya ka business let's say lada ngila bangin safeguard ban ai ban trehi ya ki bro lojong
kanyarap sibun. Hendrai ngihap ban perkat bakumnu bangin yadairu bat kibriu banabar hakaliang jong ka treat ka balong important kan. Mentang idon kani ke international border ka bajrong baha po Meghalaya jongi. Ladang ina bangin promote ye ki product senang ni. Ngin ye treat bo unong Bangladesh nang tai. Kadai ke jing onong ka spaba ya ke jelah. Lingba ke jing ya lenti ke jongi ublei la plelat lapon yangi ublei la kurku yangi. Ti hagani kerukom ngasngo ba kani ke jing plelat ke jong ublei lada kadai kamon ke jong upai ba kaba uibit ye ki samla ki belanang la start ki badan ke jing sampang ti ngasim ya kalat hak tu kopor ban terwa ya le dia ban long uwe na kiteng ke voice jong ki ban rai ke sur ke jong ki nga UI Syarif Hareng ban syaki jela ki babon bak habang yo ikinong mikmat ki basampang ki belanang la start kamtam ki badon ya ka exposure ya ka perthai kadai ke jing onong ya ka jela lan kadai ke jing onong ya tu ka jaka ka badon hang tu na kata kedau nga sim ya ni kalat hak tu kopor bangan rung syaka politics ban ngalarung ru syaka politics na ka national party namar bangas ngo bangan ong bala ka bangadan po ka national party kitu ka party ka basensyar mentah hanong ba Delhi ala ban kamerap kambun ya ka jela ka jongi hoi bun ki jing ding penkiang ke bangilaya lenti ha ka politics ngawan na kayeng ka bamdey ka political family ki jing ki babun ndre ngetruwa ya dia na kapor sya upai ba badba ngakermen ru bah kuwe ke skil asi kinong yalam ki badon hakmat jeng ki parti ki badon hapo ka jela ka jongi kin ailan lam ye ki samla ku mangiru bangin long ka lawe ki namenta ka sensar ka khadar ha ka ni ka state ka jongi ngidon kam bangin long kompetitif ba ka perthai bro ka we ha bangidon ni kumi kini ki samla ki badon ka jing thrang ban serve ya ka society lingba ka experience ka bakidon haga jing puli haga business haga kam ka bagi try ngatrai kata kan add benefit kan yarap sibun ba banginang banang kentiu susu ya ke imlang ke salang hapo ka rikasi jantia ka jongi ti kata ka de lenti jong ka jing ya lenti ka jonga haka politics but ngalarung sa ka politics nadu kasnem ka bangadang dap arpun riu snem de mentala prasnem ngaladon aku ba prak ndai snem ngaladon hapo ka jeli jong ka politics ngamnum la ban kren ya baro ki politicians ki ba lajit upai ba ngatrai haba kila mi khmat ban represent ya ka constituency ke bakidon kadon ke baki pai ba ki UI haki na ta gadau ki sapha ya ki bakin long kita kinong mi khmat chapo ka assembly ndre ko besngusi kalong ban nda kila apoi hang tu hapo ka assembly ban nda kila apoi ha ka tu kalan lenti ke baki ki de ban peni ke kam don na preng kinong mi khmat ki jongi kidang don be ya tu ka baki ong ka rebellious spirit kamut ka don be ka tu ka jinglong jongki ba kilong baik kita kiban persyak baik ya kanu ke babhane kanu ke jinge teilong ngaku aban ai pi kuwe ke jingmut bun na preng kinong mi khmat ke jongi kimi na ki kenhun seng bhalang ki babun ki bala syakri ke jela ke jongi ti kidon ke social cause ka baki kile ka haki babun ki benta Hendrai ke susi kalong ban dalajit iki ban long kinong yalam nalain dalajit iki bagi long kita kinong mi khmat ka sarkar kala ade maki menta kam de show sadaki we maki kidi ke government ndaki la don hapok ke government pan ngi iba kata ka deliverance mo ka jing ai jongki la ni ka jing penpai jongki ya ka konstituensi ban rai ka jela jongi syakmat kanang duna sebabon kan ti lese na kipor ki bandang wan ki parti ki bandang wan nang ta na ka jing sampang ka jong ki nong jet yanu ki pha ban ne chapo ki assembly ban represent yo ki ese kanang kham kala na menta ka babha kajing ya lenti ka jonga ku musamla ngala banong ba hakaliang jong ka sensar ka khadar ngi kum ka state ngidang duna seba palat ngidang duna bah hakar kom jet ye kinong mikmat ki ban train na menta ka ideology ka baki kidon dan bonsin kila jet ke parti ke babiang ndrei ka ideology jong ka parti pat kim jura sakmat na kila poi hapo ka jing sajit ka jongki kala long no ki hapan perkhat be kumno bakin perkhat amantak election ka banwan ti katu ka pendu mensim kan ya ki samla ki bodon ha kani ka jingmut ban kentiu ya kari sakmat kawai ka ba ngaku ban ka ba ngaku bangan ai jingmut iki para samla kalong ba haba ngi sim ya ka jing bakli ban jet iki no mikmat ka jongi
ngihap pan pechwa ya ka jingnang jing start ka qualification ka bakidon ka experience ka bakidon but ka background ka bakiwan na kanu ka rukom ka baki represent lada ubri ubiang ka jingnang jing start udan ka background ka ubiang bar udan ka ubawan na po ka background ka ba latri stom latri minut ngatrai nda kila don hapo ka assembly ru kin deliver ya ka baki pat ba kwa to kulish boni biru